Hai. Hai ba, hai, ki pei. Oh, em ra chong a. Oh, te ïoh por phi lai ki jong phi ïa te. Oh, ïoh ïoh sa. Poi nang ma. Ta, wan ta. Ta. Ta, ta. De, ki ma pa wan ma. Tor man bha tendin. Tor hata la em bha wan ïa. Tang kat wish teng ma. Deka, oh Deka. Hai. Oh, the boy pei. Ha. Chong. Te ïa ma Deka pha wan ha chini. Pha wan phi le pha tendin se ba. Te kamu jai pyrkhat ni. Ni te phi dei pyrkhat hi ïa de ka mut ong ïa phi le to tiang phi kam tu ma ïa ong nga. Te sakhi de nong ka jong phi. Oh ba sakhi de te ong tang ba sini de pdiang phi te mut ma ïoh sa te ri lum ïa phi nga chin te nga chin tai chin. Te ste Deka hi te nai te kam te hi ma ïoh sa. Kam ong te. Ti sin da nur ka shim kti te. Nga le to tip ïa sa. Ïa kamram le a. Te i nong sang suk le. Tang hoi phi e bok ong phi ka da man no bru bru dok dok boi te. Yo peng te phi mai kam yo peng ri sang ne. Yo phi Deka. I daw ïa ro to ba. Ha ka soni na mi ka nai bai nga. Ïa wa chan bo wa ro. Ïa wa le ka bai. Nje to wa ro. Ka da jur ra ma ïa ka sa ka. Kum bi i ji e wa ro ka. Kam em dei bo. Sñiaw wa nga ta chi ka tin na. Wa tin bo boi. Chat pra bi lu san mo. Tang wa hi te wa ro la. Wa jur kun ga. Ti je ñu ro ka sñiaw si kham ma ni. Te ka da phi Deka. Ma ïoh sa te phi le hap ti ban phi nong kam nu jai u im u man. Ka mong chi sin da jia than te. Da suk da sa. Ka da phi wan le la le ka bei kam nu kam nu te da ban ka kun ka da phi sa. Te khanai ka kat wa jia kat wa ye. Bok lem khana ïa phi. Ye ye te khana hap khana ïa kurim ïa nong. Te ka soni le to ka dok to ka bru ko bha te mut bang kwah ko pynjot pynpra ka yung ka sem yong phi te khun ko duka daka. Te ste Deka. Te te. Kam te hin tang wa. Te hi bakla te. Ka la bakla ko sang jam. Ne ba mem khana nga tang chi kun te ong. Ïoh la ka bei ka nong. Ma di tip ko khana. Te yom jia ni wa ba. Te ka la phin wan te. Kam ong phi te. Lam khana phi tang ïa nga te ïa khana na. Ïoh phi bok ha jingim bru yong i pun ha wi pher. Ka soni le kat wa si mynsiem ko te khun ko tuk ha ka. Ne ba ong ko panu si ki wa ïa si ki chi yung chi sem te nang la wa khun ki duk ha ka. Te to da ka to kam ong ïa wa te da than te luk hi di ka pun mo. Te ma ïa sa ma ka da phiang nga te to sian an sa. Kam nu jai. Nga ïa jan ka bei le to snang thui ko. Kam ong da dep jia na jisin nam tu na. Ka da msap te yong he te to tip ïa sa. Te Deka. Khublei chibun mo. Wa sngewthuh phi mynsiem na. Ha tang bok hap sngewthuh ïa nong. Kasta. Kam ong ha pyrdi i duh jingkyrmen yong nga. Wan pynche synjat phi ki te. Wan pyntngen synjat phi ki te mynsiem yong nga te. Sngewkmen sa. Te to chibit kam ong te. Yong da pdiang pynïaid te yo nga da khana bai bai. Te phi la thanai si wa hi nong phi kam ong u leh nga du lu i leh man te. Sñiaw lam lo nang khlem te ban ngi ha yung sam na. Oh, bok te. Hap khana hi sa. Nang yo man nga ni mi ya yo ila uskem no. Neibhah nga jan duh kat ha phi ha nga te u scam nga leh scam nga ïa ka te. Te ong u scam nga dei kata. Jait ïa tip wan ki teman te ïoh phi shibun suk ïa nang. La hi nu bynta na. Khamtam katni sngi pathan te jynjar kata. Ba sam hun ki, sam hun ki ki na ki sam te. Chap jingeh no. Ka Mawkheiñ State ngan ïa te jingim ïa to kata. To khynnah ba ym dei tip de re. Sep ta chnong ni. Ngul thok ka bru ba da suk jai na. Hei, puli khana. Tip de tang bam de jan ni tip ki o. Nga ïa dok mem Soni te. Kam ni ba iman no. Kam ro ili la wale osna. Ban leh ra te ïap her ka pli. Tip nang ma ma u Blai nga hi sap. Ma man khon u thok do ka wei te ra suk son wan. Ka tu na da thanga do leh ben ki. Wan bia ni ang spa min hoi ra. Leh thik ka bei ne. Oh, da wan mei nga thok thok mei ne ong ban ja na. Chong. Te rep chat ja se chor bei. Oh, da e khon. Ban ja mei. Te step bei. Ma de yin ata ong sngi sngi yo ata na. Ngam te sa khon hi nang ne ke ban sien. Chok sngar ro than ja mei. Te step bei. Ta. Em be se bei kwah u khana ïa phi. Da ong hi lane man ïa ma ayo kwah ja khon ne kmen mi nong khon te. Khana nong khon. Ïoh phi te em bru ïa ma ïa sa. Ka lei nong te ka bru nong an. Ka lei lei ni bei ka tu ka ka. Kano sa ta ka daka? Ka tu ka rai bok nga tu sni. Oh. Ka tu yung gong ka hitai na. Te kam nu mai bei. Kam ong. Te ka khon met so pat ka jinglong kam nu nga phan shisien jong ïoh ka ta. Jinglong ka nai te. Ïa ra bei. Em ïoh. Mana slem ïa tip met ïa ye me ka man ïoh ka. Kam te ba kam ong tu por ba. Mana do kam tu ra. Bun ka ba sa wa klam wa ong ïa te. Te kam ong me me ïa ka mo em ro me ïa. Nang wan ro yong ki te. Kam ong nga rom chynrang te da tyrwa ïa ka te. Pdiang da pdiang ïa sa te me ïa ïa ka. Te ïa ke ka nong khon step sinim te. Ni ni be. Ko lam ko li da ka dang ngan man man jai. Ah, ta be ta. Te phi nong be da da bam jai da da. Nang da cha khon da ta dei kha da me la ha da ko sa. Ta jrong me bo di di jai chu. Ta be da phi nong chong. Ka men mynsiem ngong jan da sep khon ngam tu jingim na. Man da bru ma ïa ong ta. Ngal ka tu klau mo David ba ïa di ang spa. Ni ngo i me balai nang bun khon klau mo.